Ka free medical camp kabala penbait daga snong Huroy East Giant Hills District. Bat ya kabala yo ban penlong daga NPYF National People Youth Front hakajinga tray lang bat ka downtown hospital Guwahati kane ka camp ka ay jing sumar da kaba umdon kam ban sio pisa nado ki doktor ki bawan ban pe ya kinong pang kidawai bat ban ya phaliw jing mut bat ki wei de shakinong shong snong ka snong Huroy Kibadon kam ban yo ya ka jingirap shakishnong nong kendong ya kane ka free medical camp lawan ban yadon lang daga kong Santa Maria Shala ka MLA jonggusu tengah saipung kum ka chief guest uba daya pher baha lamare secretary ka NPYF East Giant Hills District Unit Nikhilesh Sharma yaikmen lang lamare bat ki wei de nakaliang jong ki doctor ki staff bat ki paiba ki bawan sya kane ka kam kadai kanuksa sya kishnong nong kendong ka jai ben riu bandon jingedai hapadeng ka koi ka khia ka NPYF bat ka downtown hospital kala pensngo ban tracy tom shu ban penlong kum kine ki program ki bala ban wanra jingmentoy sya ki paiba kham tam sya kishnong nong kendong